Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fabricate Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Myntri ke Sorkar Jilla uba Hamlet Son Doling uba pet ya katanat Community and Rural Development Block ula ai ke Jingkyrmen ya UMLA ke Nongkrem constituency uba Lambor Malngyang bat ye ki khli nong senchar snong jongkish nong ki baha bapo upu usam jong ke Nongkrem constituency bakin sayo no ashen ya ke Community and Rural Development Block Knang bakan pensuk ye ki pat ba ha ke jingyo pediang ye ki skim penroy ki badai ban wan shekish nong ki jongki Habakren sikilat pathai kubor ubat lambor malngiang ulaong. Bakane gajing dawa ban yo no laga jong ka C&Rd block kalong halor ka Nongkrem. Baka jing sya penhap jong kishnong ki bahap hapo ka Nongkrem constituency sya ka maurang keneng C&Rd block. Kalabo jing hadu kata-kata ye ki pait ba ha ka lait kawan. Bat kat kum bakalong menta kishnong ki bahap hapo ka Nongkrem constituency bat kishnong ki ba marjan kila nang kharoy ru. Haka jingbon jong ki pat nong song snong ki bala don kam shisha ye ki song penroy ki bawan lengba ka office jong ka block te kejingwan ta si kalong hadin jong ka jing shimti jong iba Hamlet Doling komu minister body pet ye ka C&Rd ye ka bang ina penso si ye ka jingdon kam ye ka ne ka block ka batmai hapo Nongkrem constituency but ka jikren kalong ka ba seiso ye ka bang ila penilot kidaw baling idawa ikanika C&Rd block kabaning kong kalong ba ngidon haki atali ki block kawai kade hapo Milliam C&Rd block bat kawai kade hapo maurang kaneng C&Rd block te habang ipet ya jinglong jingman hadin jong kajing jiet biang ki pajba yanga ban long nomi khmat chapo ka Meghalaya Legislative Assembly ang lai ya kane kawai ka thong kabang bu khmat ba lakom nom nong ide ban penulong namar Kataw kapaning kong kalong ba kisnong gibahap na doon na po mamutho Omprop Smith Nongkrem Ompranay kalam na air ki yopom tia ka umyom usam kalong kabasitam hadu kata ya ki pajba nong snong bakinahap banya ya ka lenti kabalong hadu kumba laipo kilometer man poi siapo maurang kaneng C&Rd block But nalapikan ya ka distance up down kalong hadu 100 kilometer. Ti kalawanra sibun kijing hagaway day but kani kapang but kalapanlong kajing lut ksan ka ba hadu kata ka boss kimyo mdan boss sa katukutan ki hab ban book dagi kali teng ki officer ki hapring jong kajing bunkam teng umya kandu ya kinong pet hapo ka block office menta kidu kasngi kidu ka jinglut ksan ka bajur Hawan thali te bat kabaar kalong ba da pipet yigini ki old age pension kaba ki retirement ki hab ban nehi da kamet lajong sapo ka office jong video bat kaniru kate gawai ka banta ka balabu jinge hadu kata baki teman ki kro kin hab ban life ho kilometer up down kalong repo kilometer kamu kam dai shu ka ba kai kalora ka jinge ka ba hadu kata Ti nada pipet pat ye kisnong gi bahap hangne hapo ga Milliam C&Rd block ngi sem nadu mo punthi nadu gani ga pomna krai hadu ga laikor hadu ga madan riting ka distance ka pamaki kin hap banya napo kini kisnong gi bahap hapo ka konsusi ga jonga haba kilet sipo Milliam kamot ka pamport la kumno ya ka 8% kilometer ka distance kamot up down kanong 10 kilometer ti Kiju ki problems, kiba kipat ba, ki kendo, ki lapan sengo, ki long kami, ki babon, ki lapan sengo, ki ong kala jinjar ki, ba teng ba ong mantan, ba ya kendo, ya ki opsa, mlap ya ki opsa. Te kani kadai kathong kaba ngiya khot lang ya kajing yalang kaba kerke hapadeng jong ki reurang ba ki bakit baba ya ka kamshnong kamthau, ngilalum ya ki samla ngalara hakmat jong ki, ba kumno nginyale ya kani. Handai kaba sutunat kalong sispa ka support ki ai but ni sa form ya kani ka joint action committee for demand of C&Rd block hapo kanong Nongkrem constituency but ngingit scam ba kani kajing dawajungi kadi kablong genuine 100% kabang yakren mantan ro ki agree ki ong ba kalabyang lut dong sitong kajakang ilada banai sika state government sika department ki bank ila don pa
ka nearest police station ngiladab don lupa kati ka madan rating police station ka PHC ru ngiladab don lupa tagamot na biang lut ki infrastructure ti kani kati ka way ka ba kum unong mikmat nganum syong klikti ngan yaitan ro ngan yai budian ngidon hapo go government ngakwa man pati kana bang kan ulong namda ka jingbit jingbiang jong ki nongsyong sinong jong kati ka konsusihi baro ka way ka assurance kalong ba ginhaban involve ya ka finance department namar bang ginhaban yo ya ka approval nakaliyang jong chief minister ginhaban yo ya ki involvement nagmanta kumno ya ki infrastructure ki babon ti habang diman ya ka block kamnoy bang isduban ba kanum trikam ngikuha bang inyo sunon da ka sanction ka batikna kanang ba kanya bi chakmat nadang ile nuno kam kamon ikwa baka day banlong fruitful kadi banlong kabajob tingim kwa baka sulong tang kata kablok kabadon tang da kasanrong sudang im kwa kita today na magatang yung ba ngindang dangay kran kajing kran ba minister kalong positive minister ru agrihi wong ba ka area jong pi laton kam kerki pelat banyo ikablok ting sa don biang ka joint meeting happening jong minister ringkat batu chief minister banyak kran biang halo kanita banta tinamaro ka involvement jong kaway ka block ban create kaway ka block katkum ka finding ka jonga kalong idon kam banyo lakumnom no 5 crores kapakin hapan aya ka sanction namunta pan sina kaway ka block tinga so ita 1 crore imday ban kata namar ba ibon ki sos kabanging yo the state government kayo nagitax pa pair te banwanra sisu yo ka jinjan hapadeng jong ka Sorkar bat ki padba ting idon kam bandon kamtam ki thainung kandong kamot ka biang tam kadai hi bandon ka block office la ka jong